Kublai pibro suggestion hakne ka video ka jonga ka ba mata kasngi. Ladangi tap ya ki reels hapo ka Instagram account ke jongi lane ladangi tap ya ka dur hapo ka Instagram account ka jongi hato ni da kita ki reels lane da kita ki video ladangi yo shibun ki like shibun ki basngutanat ya ka to ka reels ka jong phi nata shibun ki view shibun ki like ki share ki save nata bat kum ta tar hapo ki to ki Instagram account ki jong phi ye ki reels nang ta bad ya ki dur ki jong phi hato lada bun kata-kata ngila na banyo pisa napo Instagram. Lada pikwa bantip kambnya haki bide baka topik jong kene ka video ka ba mata ka sing kerpade pi sampai jado buko jong kene ka video kana mo pinyo jumutoy lemba da kene ke YouTube channel ka jonga. Lada bidang spoy tamai ya kene ka YouTube channel ka jonga ka bakartang nadang sadang kerpade pi soba salai sasya basa subscribe ya kene ka channel ka jonga tingnya sedang no ya kene ka video. Kampun ki bro ke baju tap ya ki reels ka lada de ha ki jungsha lada ki jungrwa lada ki no ki de ki reels ke jong pi ki ba pi tap po ka account ka jong pi mo te lada pi tap man la ka singi makana ro ya ki to ki reels ke jong pi ya ki to ki dur ke jong pi ki ba habru ki ba itnat ki ba hansom du kata makana ro lada ngi tap ya ki tu ti ki bru pat ki sngo tenat ha ki bide ba ka to ka jungshat ka jongi lane ya ki to ki jung shna ki jongi ya ki reels hapok Instagram ka jongi mo te ki bru ki zla ban sngo tanat te den ta kadaw ba ki like ya ka to ka dur ka jongpi ya ka to ka reels ka jongpi nata den ta kadaw ba ki share nata ki pha shaki we ru ki ya ki to ki reels ya ka to ka reels ka jongpi te ha ki bide ba lada yala se phila ai ban mudur mo ngiyo katne ki view da ki lak ngot ki view nata da ki million tali ki view ya ki reels ki jongi hato da dei bangiyo hadu kata lada dei ba ka Instagram ka ai pisa mo baro ngi arus pa hak bide lada ka Instagram kala banai pisa da kita ki view da kita ki like hak bide hapo ki Instagram ka jongpi kadon kawai kalat lada pikwa bantip haki bide bat kumno ban pinyo kamay lembana ka Instagram account ga jongpi kata kadai kabakiong ka branded content kai kata ka branded content kata kamut kalada kidon kinu ki kenja company lana ki brushimet lana kini ki tai ngan chu ai ka nuksan na ka benta ka jongpi shubo lada manga nga kwa ban ka dawai ka jonga mula da kani ka dawai ka jonga nga kwa ba ki brulu ki pat ba hapo ka west ananta hapo jantia nanta hapo thanyriwar lada kidon kita ki kenja content creator nanta ki jupen mi real sai kumtomo talada katu ka dawai ka jonga ka nga kwa ba kitu ki bru ki besong ki sa hakitu ki dong ki thankin tip kin thiet lane kin shim ya kato ka dawai ka jonga tenga nga ya kito ki ba shna reels nga ong lane nga pha iki so bahase shna kane ka reels panle ya ka advertisement jong kane ka reels kanang ba ki brew kin thiet ya kato ka product ka jonga lane ya kato ka dawai ka jonga kanang ba ki brew kin tip company ha ki bresh phang kane ka dawai te kata kadai lane ki company lane ki brew shimet mo lada ki kwa ba pinle ya kata ka kanja company ka jongki kata kamot kin reach you pi la ne kin pha ya pi kin sa pha ki message ki jong pi ban ong ba le kumta ya kane ka product ka jonga la ne ya kane ka dawai ka jonga dengan sa siu pi kata hajar kata spa ha ki bidai bat kane ka branded content te kane ka brand content ka shulong na ba pin promote lada piyo da ki million ki view nata da ki lak ki view ha ki bidai ba ki to ki reels ki jong pi ki be jupen mi man ka sngi te ki tu ki ba sngo kwa ai ban promote ya ka to ka product ka jong ki te kin pha ka nya pi ban le promote ya ka to ka product la ne ya ka to ka dawai ka jong pi te din ta ka daw na ka toru phela ban yo pisa ha ki bidai lamba dapo ka Instagram da haki bide pat bat kumno pat ba pin yo ya kini ki account ki jong pi la da pishna ya kini ki kanja professional ru hadu mentahi ka Instagram kam nom ai pisa haki bide bat ka jungbun ki view ki jong pi nanta ki jungbun ki like ki jong pi nanta ka jungbun ki nong share ru da ki bun kat no ru pimpat nom la ban yo ya ka pisa da kita ki like ki view ki share ki jong pi yan lane ki jing follow ka jong pi ha ki bide ba ka jing siu pisa jong ke Instagram hot
wat nga makanaro apo ka Instagram ka jonga nga tap ye kini ki reels ka jonga apo ka account ka jonga mo nga layo da ki lak ki view nata da ki hajar tali ki view ha ki bide ba ka jing tap jonga ye ki reels ki dur ye apo ka account ka jonga mo te omdon hado menta kata ka ba ki ongka ka content monetization hapo ka Instagram kala bandan kane ka content monetization ka jong pi hato kala ban eligible la ne ka uneligible ka jong ka content ko jong pi mo kala da pi yo ya kane ka ki pi tap ya kini ki kanja reels ki ba phila ban shim na po ka Google la ne na po Facebook ay kumto ki kanja reels la da pi shim nang to mo la da pi tap po ka account ka jong pi te kata ka content monetization jong ka to ka account ka jong pi kata kan sadu no ka ba kitho unable monetization ha ke de ba ka to ka account ka jong pi talada ka account ka jong pi la ne ki reels ki video ki jong pi tap na ki ba pi shna hi da ki ba pi edit hi ya ki ta ki judge content kata kamut kan ne ka content monetization kalong eligible kata kamut ka don ka green tick hapo ka to ka account jong ka to ka Instagram ka jong pi te lada dei ba pitap e kino ki kanja video jong ki we pat kata kamot kan sapandu ya kane ka content monetization hapo ka Instagram ka jong pi ha ki bide ba ka jong kamai pisa ha ki bide ba ka Instagram hi hadu menta kam nam pat le ha ki bide ba kane ka jing pha pisa lada piyo daki million ngut ki view ru mo kam nam pha Henry ke i ka ba phila ban yo tang kane ka ba phile ye kini ki kanja advertisement nanta ki kanja le promotion ni ki dawai ki dashi nanta but kini kita ki kanja le promotion la da dei hakine ki mobile phone la ne ki cover phone la ne ki kanja memory la ne ki kanja camera la ne ki kanja dawai tak nyang mong la ne ki kanja dawai panjam sio bat kam ta tar ki kanja product ki ba ki pha ye phi mo te tang ye ki tu ki ba phi le deal ki kata kamut ka shong ha phi kan ban ya deal ban ya bu ya ka amount jong ka pisa ka jong phi kat no phin ya deal bat ka to ka company la da phi le ya kane ka advertisement jong kane ka dawai la ne jong kane ka product jong ki to ki company la ne ki rushmet kata kamut ka shong ha ka jing ya deal ka jong phi phin ai 1000 phin ai 8000 la ne phin ai 1000 kata kamut ka shong ha ka jing ya kren ka jong phi bat utrai jong ka to ka product la ne bat utrai jong ka to ka dawai la da pi ko la ban yo ya kan ne ka pisa lamba da ka jingle promotion ha ka bide bat ka Instagram ka jong pi te la da pat kumno pat ba pin tip ba ki to kin pha ya ka message ka jong pi mo te phila ban le apo kan ne ka professional dashboard jong ka to ka Instagram account ka jong pi ta harom phila ban i ya kan ne ka branded content branded kata mo te phila ban click hang to te kila don lupa lada ki don kino ki company ki bapha ya phi te kila thot lupa ya ka dor hang to nata ya ki kanja dawai la ne ki kanja kino mo kila ban pha e phi hang to te kila ro ban ai ban ba pin approve la ne ban disapprove la ban kantai la ne ban kantai ya ki dor ki mur kila thot lupa hang to te phila ro ban le ya ki to ki promotion jong ki to ki product jong kito ki brew la nei jong kito ki ru shimat ta ha ki bidi baka jing kamai hi la da pi yo ngao kumanga la da pong ye pi da ki million pi yo ye ki reels ki jong pi e la nei ki dur ki jong pi ru mo hado menta ka Instagram kam nom pat ai ya ka pisa da ki view da ki like da ki share ha ki bidi bat ka jing yo pisa na po Instagram nam num tip ha ki bidi bat kala shai la shisngi ya la sa ka Instagram kala ban ai ya kata ngam nang ban ong ya la sa kala ro ban ai ye pi da ka wan ka kanja update ya ka Instagram ban yo pisa da ka ba penmi reels le da ka ba penmi ya kini ki dur ye mo ta yala sala shala si singila ban kermen bakan wan yakum kata hapok Instagram ro ha Facebook kala dan ha YouTube kala dan tedin takadaw ba ha Instagram ro yala se haki snam ki banwan na ne haki banai ki bawan kala banwan kane ka ba jingyo pisa haki de baka jing tab video hapo ka account mo te yala se kala banwan te nya kermen baik banwan yakum kita ban yo pisa lang baro haki de baka jing ki mne ki bro ki bishna content hapo ki Instagram ki Facebook bat ki YouTube ro kunjo ta haki de baka jing tip ba haki de ba jong kane ka video ka de ka phang ka ba jong kane ka video hi ka de tang kane hato kala ane em ban yo pisa la dangi tab reels la dangi tab dur hakibide hapo ka Instagram account ka jungi te ka jubab hangne ka long ba em ngim nomla
banyak bisa lengba ada ka jungbun ya ki view la ne ka jungbun ya ki like hapo ka Instagram account ki jungi telada piyo jing tip jing mentoi lengba ada ka ne ka video ka junga ka ba mata ka singing pat pi lada piyo ya kum kita ki jing mentoi la ne ki jing tip soba sa like sa share sa subscribe ya ka ne ka channel ka junga nadang shadang tetat do bung skido haki wipat ki video haki wipat ki singi kublai shubun